hi menshua kawan ka bingkit mencem senem mau benai September apo perbuan tri lai benai so benai te perbu tri ni kong ni kinong sandukan kidukan ki komplain ki ong ba ani ka diar ka jingdi te ba te ngirung isu tu ala di ni don ki ka jing thok mo ni don ka kata te ni pet ta ka jing thok la jong ru o ke ani ka duna ka hiar ka jingdi ni stang ban yo le research la jong hi ni siamba ka jingdi ka hiar kum ba 100% kidukan ba hiar 100% te kidon kidukan lagi berit bebeli gitu bedi ko ID secret ki bahajan jungi gitu ki wan ki kom ki keren yang ya keren para mengi nyilong community ke belong close knit te ya keren ki ong ba ni ba ni di si hajar matang ya poido arspa kum ne penyahat kum noi ke yeng pin siu kum noi ka bai wai siu kum noi ka bai lat te poi ke jing te poi jing ni ha village sya ki priu ki badon ka bor te ngi kum ka community jungi nya let kendu ya isi bapet ya katrit tu ka bor te ngi let kendu ni ra sha khamat jung ya ka jing sitom jungi ka jing syam jungi ni ong ba pe sebab ka jing tiet jungi ka ya radu kat ne mo jing wan jing bingkit ka kata ni hadu kata ka ik bang pila menyerap lem sumpah pet lem te iba pe ketrit por em pe ketrit ba to ni ong yang ong tong sampai te ila pe per kadang don te apo halum sopok apo fire brigade tu por de la pej ila yarap kala khang por bakala de khang ni siamba ani ka yarap sisa kala kiu biang kejing tiet jungi kala poi biang kum geblong por bening kong tingilai komen tingilai klet no chpang ta blinkit ni ong ato kam don chu kata tingilai komen ngilai di ngilai tiet biang ngilai komen ngilai tiet ngilai wan biang ki nong ITR ngilai bon biang ki tiar te kum ta te hadin menta pede po kami dia ni siamba ka wan biang so ni blinkit mata kala pan enu si biang ka ya le biang ban bi te ni kum ta ha jing la jing siam ning kong bangi la ya adu kata tingi nyelik biang nyelik approach biang ki authority pada nyelik keren biang nyelik pensau biang ke jing la jong te ki baki yang tongin pej te kata ka ka tong jungi bangi wan ne man ta no tang ban explain ya kai ban pensutu ibat ba upa pej ya kan ban kai ke jing siam jungi bat kai ke jing ai jungi ya ka jelang bat ya ka state ba ko we te man tang dong long mangi ni di mano mangi ni dei kinong di dukan jong perko search long ni don kumba sawajar ki ong ni yo jing kumba ki ong ki don sawajar tali tama sawajar tali ke dei tang ka number sawajar ka dei tang ki dukan katari lat nyo ke yo ni le ke yo nimpat ken nimpat don jing ken ke yo jing pun dukan ki barit ki ba bon tali untuk ki be di harut apo lenti singken turu ki turu apo yo apo nimpat don jing ken kita di tang sawajar dan mentah peringin di ong sawajar kesoba hoit na katakan rulak ke badon hapo ta sorsulong tu sawajar nong iu to madu tu sawajar ben im tong rulak ta mau sawajar pada de pipet balong kumne ngacu ai pitang ka calculation ke banga ngalaken de kalong kumne sawajar mud dong sawajar teli dukan na gini sawajar teli dukan kidon kinong trai kidon kidukan ki babu nong trai iwei kinong yarap iwei kidon ki babu har kidon ki babu saw kidon ki babu pra kidon ki babu adu arpo teli arpo ngut ki nong yarap te ngin da ken average ya kita barokoi kan poi kumba sukan ya ken no tang ar perdukan tang sidukan tang angut ki bu te menta pila long sawajar kita rai dukan bat prahajar ki nong tai dukan te pila long khat arajar te menta gini khat arajar da pi ken pada ka yeng jongki menta ngi ken average ka yeng kawai ka yeng don kini pa ki kon arngut te long sangut te pi khat arajar into saw long saw prahajar te kata pada kala number kala khamhe te kane ga dei tang ya ki tarai dukan ya kita gi sawajar kila poi saw pu prahajar mensim ke ba syak tak da kane ki jingwan jong kine kamar por bawan hasor silong kawan nabar galech ki distributor ki dan prapuan mut ki distributor ki ba long register distributor ki dan association la jong ka megalia distributor association ki dan prapuan mut te hapok jong ki manu distributor baduna ru spomut ki bateri kita ri ki bapen biang mar ki banyak kali ki bapen i delivery kata ka di ke jong ki don suki wholesaler ki don kumba sespa angut hakiru kin don lai sangut ki bateri biang te da pi ken kulum lang ya barok khoi ken lang bat so ya ka yo de hanta kitu kinong song yo kamar kawan hayo da dep nang ta unong kit unong ba ya kituru ki don tapi kentup lang ya barok khoi tapi kentup kine ki long ye ki labon ki brio ki basakta da kawan company ko bahe ki lapo ya kilap umde shu da kita isaw hajar mata lapo ya kilap ta company bangi ngimdei bangi ong ba ngi don tang saw hajar tama ngi long interrelated kam ka jongi kalong bangi ya don kam iwe interdependent te nadu tu bakit mar porbopoy kamar hapo sorsilong
hadu tu bak penhiar mar hapo pedukan ke jongi nilai don kecin ke pecorong ba teka efek ya barokhat umdai tang ya wei tang yu ar dai pun teli teka ne pada kapoi nak katakan rulak tapi ken ke population jong kine kalau poi kumba 40% jong population jong ka sar silong te menta da pikiran kalau long kalau he kemarin ka the quantum is big kalau he mo kum orang katahi te so ko wei kalong ba pi kine kinong wanra mar hayo kamtam ka basajur ngi ken mata kum habasajur kiwan por bakiwan rak tiar mano ba tiar ki ai ki nong rap ki jongi na tai ki tap yu jur ki tap ki kali kiwan rak asor ki sadi te ki turu kin sha efek lang pi ka hadu ke jing sha jingwan jong kene company ka tam efek tang ngi nong di dukan ka efek hadu nong rap te kata ka di ka jing ke jing sngo jongi ke jing kwa bangin pen sngo kin ki pat ba kin so thu balong kene di ke chain reaction domino effect mo yo te kalong kamta te kam dei tang hangi te don so pada so ki local entrepreneurs ni haki dukan jong ni bu mar jong ki per ki don ki shermit ki don ki tung ni don ki ashar ni don ki umso ni don ki ni ki dot hat baru khoi bawan ra balik mano ki le ki beri jong ni sudah ki wan ra maki kamar jen jong ki ke beduna tamba tang baki dei ki beri la jong ni bu baik beli bagi turis ki wan ki ong ani ni kwa ki ter lokal ni kwa usla sha lokal babang du no tengi lai oi utau babang te utau babha ni kwa shermit la kadong ba pior la kadong tengi ni di te ni bulut baru khat ki lokal dan ni yo ma de yo ka marjen ka bahe ka bamhe kam dan dan ni kwa ban pen ban ningkong ban yarap ya ku briu la jong mangata ni I first preference ya ki local item kadut uruti baru khat ki bakery la jong ki kadut jong ka government ni bu kadut jong ka veterinary department te ni yarap ya ka kajing ai kajing yo jongi kadai bangin pen yo ai ki bai de long ki briu ki la jong dei bangi kwa na ka kwa na ka ai jong ki bai